Na bynta ki nongïalam ba ïeit ïa ki jong ngi, to tip ïa kane. Mo, ba kam dei katu ka Cherry Blossom kaba ai pisa ïa phi, ba phin ïoh pisa ban wanrah ïa ki skim sha ngi. Ma ngi ki paidbah hi kiba hap ban siew ïa ka tax, ba phin ïoh tulop ma phi, nangta ba phin ïoh ruh ïa ka pisa na ka bynta ka sorkar ka jong phi. Na kata ka daw phin ym dei ban ai daw ba phi ïoh nong da kane ka tamasa. Kiba kwah ban pynïaid ïa ka Cherry Blossom, ai ki mat pynïaid. Nai khang, tang ba nai pynshlur da kaba phi theh ka jingïarap na ka pisa jong u paidbah. Ban ïa kaba phi theh pisa ne ïarap pisa sha kane ka tamasa, wanrah ki skim pynroi sha ngi ki paidbah. Ngi dang donkam bun bha ïa ki development, mo, kiba hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi, kiba hapoh ka district ka jong ngi, kiba hapoh jong ka jaka ki putai ki jong ngi, ki bun bha, ki bun bha, mo. To paralok, khyndiat ngin ïakren shaphang kane ka Cherry Blossom, mo, kaba la wanrah da ka sorkar, mo, kaba la wanrah da ki nongïalam ki jong ngi. Ha kaba ki la wanrah ïa kane ka tamasa. Ka tamasa ha ka rukom kaba lah ban ktah ïa ka ri ka jong ngi, nga lah ban ong, mo, kata lah ka liang jong ka akor ka burom, mo, namar ki wanrah ïa ki briew kiba kumta kein, hooid, ki briew kiba nabar ki lah ban rung ban mih, mo. Tang ba ban wanrah ïa ki briew kiba nabar ha kaba naduh ka rukom riam, ka rukom beit, mo, ka rukom ïaid, mo, ka ïapher bad kata, mo. Te ka long noh kumba hikai, ka long noh kumba hikai ïa ki khun samla ki jong ngi ha kiei kiei ki rongphong jong kane ka pyrthei kein. Kam dei tang kumta, shibun bah ki jingsniew kiba mih nangtu. Ka long ruh ka jinghikai, ka jinghikai ha kaba nga ong kumno, kan long ka jinghikai ïa ki khun samla ki jong ngi. Kan long kum ban pynsuhthied ïa ki samla ki jong ngi, mo, ba kin long kita kiba ïeit ha kum kine ki tamasa. Ki tamasa ruh kim dei ki tamasa kiba sngewtynnat. Ki dei ki tamasa ka jingrwai khlem akor, ka jingïashad khlem akor, mo. Te ka don kein ka jingktah ïa ka ri ka jong ngi, kumba ngi tip ïa ka ri ka jong ngi, mo. Ka ri ka jong ngi, ngi la tip ba ka ri ka jong ngi ka dei ka ri tip briew tip Blei, ha kaba ki kynthei ki donkam ban riam don akor, mo. Ki donkam ban leh don akor, ki donkam ban ïaid don akor, mo. Te da kaba ngi wanrah da kine ki briew kiba paw, kiba riam da ka jingriam kaba khlem akor, mo. Ka long kumba hikai ïa kine ki khun samla ki jong ngi, khamtam ki khun samla kiba dang don hapdeng ka jinglong samla rit, nga lah ban ong, mo. Ki kloi bha ban ngop kein, namar ba la pynshlur ba ka don kata ka jingpyrkhat ha ka jong ki ba, mo, namar ba kitai ki riam kumta ki riam, ka wan kata ka jingpyrkhat ha ki ba, oh, kane ka riam, mo, kam dei ka riam kaba khlem akor, mo. Te ma ngi ruh ngi lah ban riam, te ma ngi ruh ngi lah ban rwai kumta, ma ngi ruh ngi lah ban beit kumta, mo. Te ka long ka jinghikai kaba sniew na kaba sniew tam na ka bynta jong ki khun samla ki jong ngi ha kaba wanrah ïa kum kine ki tamasa. Kata ka dei ka daw kaba nyngkong eh ha kaba kane ka tamasa ka wanrah ïa ka jingsniew hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi ha kaba ïadei bad ki khun samla ki jong ngi. Jan baroh na ki nongïalam ba ïeit ïa ki jong ngi, mo, ki la dei ki Khristan, bad nga la ïohi ki la phah duwai ruh na bynta kane ka sorkar ka jong ki ha ka por ba ki la sdang ïa kane ka MDA 2, mo, ha por ba ki la form ïa kane ka MDA 2, ki la phah, nga ïohi ki la phah duwai ha ki nongïalam balang, mo, kynthup naduh ki father, ki pastor. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat kein. Te kumba ngi la phah duwai, kumba ngi la ap kyrmen ha U Blei, ka donkam ïa ngi ba ngin long kita ki briew kiba shaniah shuwa ha U Blei kein. Ym ha ka spah, ym ha ka spah, ym ha ka spah. Ki nongïalam ba ïeit ki jong ngi, ki kwah ban wanrah ïa kane ka tamasa Cherry Blossom. Ka daw kaba ki ai ka dei na bynta ka jingïohnong jong ki nongshong shnong bad jong ka jylla hi baroh kawei. Kata ka dei ka daw kaba ki nongïalam jong ngi, ka daw kaba ha khmat eh kaba ki ai daw na bynta ba ki kwah ban wanrah ïa kane ka tamasa. Mo, te kane ka pyni ba ki nongïalam ki ïeit ïa ka spah ban ïa U Blei. Mo, ka pyni ba ki ïeit ïa ka spah ban ïa U Blei. Lane ki buh ïa ka spah ha khmat ban ïa U Blei. Ine ban tip ïa kane kawei, ka spah kaba mih na ka jingbymhok da lei lei kan ym lah ban wanrah ïa ka jingmyntoi ïa ka ri ka jong ngi baroh kawei. Namar ngi ki briew ngin ym long ei ei lada khlem U Blei. Ngim tip ïa ka jingshisha ïa kata, la kane ka tamasa ka wanrah shisha ne em ïa kata ka jingmyntoi lane ka jingbym myntoi ïa ki nongshong shnong ki jong ngi. Hynrei wat la dang ïoh nong ma kane na kane ka tamasa mo, to tip ïa kane kawei mo, ba kata ka jingïoh nong na kane hi ka tamasa mo, kan ym lah ban wanrah ka jingkyrkhu. Mo, kan ym lah ban wanrah ïa ka jingmyntoi ha ka ri ka jong ngi, ka pisa kaba mih na kane ka tamasa. To tip ïa kane kawei, ka pisa hi kaba mih na ka jingbymhok, ka pisa hi kaba mih na ka jingkamai bymhok mo, ha ka jaka ba kan roi kan long kum ka jingkyrkhu, kan long pynban ka jingtim ïa ka ri ka jong ngi. Tang na kata, tang na ka daw ka jingïohnong ngim ju salia shuh. Lada ka long kaba pynsngewsih ïa U Blei ruh ngin ym salia shuh mo. Namar ngi ïeit ïa ka spah ban ïa U Blei. Hooid, ka jingriewspah kam dei ka pop, ka long kaba bha hi ruh lada ngi don ïa ka spah. Tang ba ka spah kaba ngi don ka dei ka spah kaba ngi kamai da ka hok. Ka dei ka spah kaba ngi kamai ryngkat bad ka mon ka jong U Blei, ryngkat bad ka jingtip ka jong U Blei. Ka dei ban long ka spah kaba ngi kamai da kaba ngi pynsngewbha nyngkong ïa U Blei. Mo, kum kata ka spah da shisha mo, ka lah da shisha ban wanrah ki jingkyrkhu, ka roi ka par na ka bynta jong ka ri Khasi hi ka jong ngi hi baroh kawei. Da kane ka jinglong ka jong ngi ban wanrah ïa kum kine ki tamasa mo, ka bym ïadei dur bad ka mon ka jong U Blei, ka pynlong ïa U Blei ba un sngewsih bad ka pynlong ruh ïa U Blei ba un jngai na kane ka ri ka jong ngi keiñ. Jia aïu keiñ lada U Blei u jngai na kane ka ri ka jong ngi? Kumba nga la ong mynne ba ngi ki briew khlem U Blei ngin ym lah ban leh ei. Khlem U Blei ngin ym long ei ei. Jia aïu keiñ mo, lada U Blei um don ryngkat shuh bad kane ka ri ka jong ngi? Uba dei uta ka stieh ban ïada ïa ngi, khamtam na ki nongshun ki jong ngi. Uba dei uta uba kyrkhu, uban kyrdoh, uba pynlong, uba pynman. Bad kumba ngi tip U Blei u ïai don ryngkat bad kata ka ri kaba dap tang da ka jinghok, ka ri kaba sheptieng ïa u. U Blei u ïai don ryngkat bad kata ka ri. Te kan jia aïu keiñ lada U Blei u jngai noh na kane ka ri ka jong ngi? Ym dei ba U Blei u kwah ban jngai na kane ka ri ka jong ngi. Ma ngi hi kiba kwah ban jngai na U Blei. Ngim kwah ban wan hajan ka jong U Blei. U Blei u wan hajan jong kito kiba wad ïa u, jong kito kiba wan hajan ki jong u. U ïarap ïa u. U ïarap ïa u. Jia aïu lada U Blei u jngai noh na ka ri ka jong ngi? Kaba khmat eh ka long ba ïoh ngin long ki nongtung um jongno re jongno, ki nongthoh dieng jongno re jongno. Ïoh ba ngim long trai ha kane ka ri ka jong ngi. Ïa kata hi kaba ngin hap ban sheptieng eh. Ngi ïa ud, oh, ngim ïoh shuh ban long trai ha kane ka ri ka jong ngi. Oh, ngi la shah klun, oh, ngi la shah nguid tylli ha kiwei. Khamtam ma ngi ka jaitbynriew kaba dang rit paid ïa haduh katta katta, ka donkam ïa ngi keiñ ban shaniah ha U Blei. Bad kaei kaei kaba ngi leh ka dei lyngba na ka jingtip ka jong U Blei. Kam dei tang na ka shyntur ka jong ngi, kam dei tang na ka shyntur ka jong ngi. Ryngkat bad ki kam ki jong ngi bad ki jingleh ki jong ngi, ki dei kiba la pdiang hun ha khmat ka jong U Blei. Khnang ba ka ri ka jong ngi, khnang ba U Blei un ïai synran ïa kane ka ri ka jong ngi, khnang ba un ïai long ka stieh, khnang ba U Blei un ïai long uta u mawsiang, khnang ba U Blei un ïai long kata ka kynroh na bynta kane ka ri ka jong ngi. Khnang ba ma ngi ngin ïoh long trai ha la ka jong ka ri, ngin ïoh ban pyndonkam hok ïa ki jaka ki puta ki jong ngi. Ngin ym shah klun ha kiwei. Blei un ïada ïa ngi na kita. Blei un ïada ïa ki nongshun jong kane ka ri Khasi ka jong ngi. Lada ngi long kita ki briew kiba pyndem ha khmat ka jong U Blei. Haba ong pyndem, ka donkam ïa ngi naduh ki jingleh ki jong ngi, ki kam ki kti kiba ngi trei. Haba ngi long ki nongsynshar, ka donkam ïa ngi ba ngin trei hok, trei khuid, trei hok, mo. Khlem da peit ïa kano kano ka jingïohnong, hynrei kiba don ka mynsiem kiban trei hok, kiban trei khuid, kiba don ka mynsiem ban wanrah ïa ka jingkylla da shisha ha kaba ïadei bad kane ka ri ba ïeit ka jong ngi, mo. To ïa pyrkhat hi ma phi paralok. Jia aïu lada U Blei ruh um don shuh bad ka ri ka jong ngi? To ngin ïa pyrkhat bha ïa kata. Ne ngi dang ïa kren sarong ba ban ong ba ngim donkam ïa U Blei, lane ngim donkam ïa ki jingkyrkhu ki jong ngi. Kaba lehnohei suda, lada ngim long kata ka jaitbynriew kaba pynkohnguh ha ka mon ka jong U Blei. Kumba na ka ktien ka jong U Blei hi ruh ka ong, na ki Jingrwai Salm, ka nambar kaba 127, ka dkhot kaba nyngkong. Ngan pule: Lada U Trai um tei ïa ka ïing, ki minot lehnohei kiba tei ïa ka. Lada U Trai um sumar ïa ka nongbah, u nongap u peit lehnohei. Lehnohei nga ong ïa phi, wat la dang ngi don ïa ki shipai kiban ker tawiar ïa kane ka ri ka jong ngi, lada U Blei u jngai noh na ka ri ka jong ngi, kumba phi la sngew na ka ktien ka jong u, kam dei ka jingong ka jong nga. Kam dei ka jingong ka jong nga. Lehnohei lada phi ïoh ïa kata ka spah ka phew, mo, lada ka dei ka spah ka phew kaba phi ïoh na ka jingkamai bymhok ka jong phi. Haba ong ka jingbymhok, kam dei tang ka pisa bamsap. Ka dei ruh ka pisa kaba mih na kum kine ki tamasa. Ha kaba ka dei ka jingmih ka bym ïadei dur bad ka mon ka jong U Blei. Te kaba lehnohei, nga ong ïa phi, kam dei ka jingong ka jong nga, mo. Ka dei kaba la batai shai, kaba la ong shai, kaba la kren shai da ka ktien ka jong U Blei. Kaba lehnohei. Na kata ka daw keiñ nga ong ïa phi, mo, ka donkam lada khlem U Blei ngin ym lah ban leh ei ei. Ngin ym lah ban leh ei ei. Bad ngin ym long ei ei, mo. Na kata ka daw ngim dei ban shu shaniah ha kata ka spah ka jong ngi. Ngin ym dei ban, na kata ka daw ngin ym dei eh ban buh ïa kata ka spah ka jong ngi ha khmat. Tang na ka daw ba ngi ïahlum ïa kata ka spah, ngi wanrah ïa kum kine ki tamasa kiba pynlong sngewsih ïa U Blei. Kam long kaei kaei kaba bha. Bad kan ym wanrah jingmyntoi hi ruh ïa ka ri ka jong ngi. Namar ba lada U Trai hi um tei, kaba lehnohei lut baroh khoit. Ïoh lehse ngi kren sarong, oh, ngi la don ki pulit ki shipai, oh, ym don ki nongwei kiba lah ban wan ban synshar ïa kane ka ri ka jong ngi, ban wan leh baheh bahaiñ ïa ka ri ka jong ngi. Ngi don ki khun samla. Kaba lehnohei kata lada U Trai um don. Lada U Trai um don. Ngi donkam. Ngi donkam ïa ka jingsumar sukher jong uba na jrong. Ngi donkam ïa ka jingda ka jong u. Ngi donkam ïa ka jingïarap ka jong u. Te ba ngin ïoh ïa ka jingïada na u, ka donkam ïa ngi keiñ ba ngin leh ïa ka mon ka jong u. Ym ban buh ïa ka pisa ha khmat, hynrei ban buh shuwa ïa U Blei ha khmat. Lada ngi long shisha kita ki jaitbynriew kiba ïeit ïa U Blei bad kiba buh eh ha khmat ïa U Blei, ka jingsuk ka don ha ka ri ka jong ngi. Ka jingriewspah ka don ha ka ri ka jong ngi. Ngi ïoh ïa ka jingïoh, ngi ïoh ïa ka jingïada na U Blei. Ngi ïoh ki jingkyrkhu na U Blei. Na kata ka daw nga ong ïa phi, kam dei katu ka pisa jingbymhok ka jong ngi kaba long ka jingkyrkhu, kaba long ka jingsuk ïa ngi, kaba lah ban pynmyntoi ïa ngi. Hynrei u dei hi U Blei. U dei hi U Blei. U dei hi U Blei. Mo. Namar kata, ka spah kaba shisha, ka spah kaba roi, ka spah kaba neh slem, ka wan tang na U Blei uba shisha. Ka jingsuk ruh ka wan tang na U Blei uba shisha. Na kata ka daw, wat ju peit tang ïa ka spah bymhok. To ngin ïa peit shuwa ïa U Blei uba shisha, U Blei uba im ruh. Ka donkam ba ngin duwai na bynta ki nongïalam jong ngi, khnang ba ngin ïoh ïa ki nongïalam kiba ïeit ïa U Blei, ki nongïalam kiba trei hok, kiba ïeit ïa ka hok, bad ki bym ju ñiew shiliang khmat. Mo? Ngi dei ban duwai na bynta ki nongïalam ki jong ngi, Khnang ba ngin ïoh ïa ki nongïalam, ki nongïalam kiba stad. Ki nongïalam, namar ki nongïalam kiba ïeit hok ïa U Blei naduh ka mynsiem bad ka dohnud ka jong ki. Kaei kaei kaba mih na kum kita ki nongïalam ka dei kaba sngewtynnat suda. Ka dei kaba wanrah jingkyrkhu ïa ka ri ka jong ngi. Ka ri ka jong ngi kan lait keiñ na u ksuid u khrei. Na kata ka daw ka donkam ïa ngi haduh katta katta ba ngin duwai na bynta ki nongïalam ba ïeit ki jong ngi. Khnang ba kin dei ki nongïalam kiban buh ïa U Blei ha khmat bad kiba pan barabor ïa ka jingstad na U Blei ba kin lah keiñ ban pynïaid ïa ka ri Khasi ka jong ngi ha kata ka lynti kaba itynnat, ha kata ka lynti jong ka roi ka par, ha kata ka lynti jong ka jingsuk, ka jingshongsuk, ka jingshongshngaiñ. Ka don keiñ lada ki nongïalam ki jong ngi ki dei kiba ïeit ïa U Blei.